khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization mynta ka janmiet ka la leit ban ïakynduh ïa u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka Jylla u Bah Metbah Lyngdoh ha kaba ïadei bad ka jingbud dien ïa ka aiñ Casino lane ka aiñ khalai ban dawa ban pyndam noh ïa ka Meghalaya Regulation of Gaming Act 2021. U President ka seng HITO u Bah Donbok Dkhar u la ong ba na ka liang ka jong u Bah Metbah Lyngdoh u la ai ka jingkular ba un sa ai da ka jingthoh sha ka sorkar ba kin sa khot pat ïa ka jingïalang. Na ka liang jong ka seng ka la ai por shi bnai ban khot ïa kane ka jingïalang bad ka la ong ruh ba lada ka sorkar kam khot ïa ka jingïalang na ka bynta ban pynduh pyndam ïa kane ka aiñ khalai hashwa ka 24 tarik mynta u bnai, na ka liang ka seng ka la byrngem ba kan sa pyndik ha ka tamasa Cherry Blossom bad ka seng ka sa pynlong syndon da ka casino ha katei ka jaka. Liang jong ka HITO, kane ka dei ka jingbud dien halor ka casino. Ngi mynta ka sngi ka jingwan kynduh ka jong ngi ïa u dei ba ngi dawa ïa ka special session ban pynduh noh ïa ka Meghalaya Gambling Act 2021. Te na ka liang ka jong ngi ki la ai ka commitment ba kin thoh sha ka government bad kin khot ïa kane ka special session bad ki la ai ruh ba assurance ba kan don hi ka special session kaban ïakren bad kane bad kiwei kiwei ki bynta shuwa ban ïakhun sha kane ka election 2023. Ki buh por ïa ei lano? Em, ngi na ka liang jong ngi te ngi ong ïa ki ngi ai por shi bnai kumne. Te ka kam da ong than shi bnai ba dei ngi ngin ap beit ba dei kane ka Cherry Blossom ruh ka la jan. Te hashwa ka 24 lada kim leh ei ei te ka mut kan sa don ka drama kaba jakor bha hangne hapoh sor ba ngin lah ban pyndik ruh ïa ka Cherry Blossom bad ngin lah ruh ban pynlong casino sngewthuh to lada ki kim kwah da ban khot ïa ka special ban pynduh pyndam. Kata kan dei ka jingmaham ba ki dei ban khot ïa kane ka special session, lym kumta ngin disturb ïa ka Cherry Blossom hapoh ka jylla. Kaba ha ka nongrim kaba ïa 14 klur ki dang lah ban pynlut lane ban pynsyrwa kai ïa ka pisa jong paidbah. Na kato ka 14 klur ki lah ban ai noh ïa ka scholarship, ki lah ban ai noh ïa ka salary. Haba khamtam mynta kane lei dang i na ki lad pathai khubor ba ka health department ka lah ban duh tulop. Te dei hata ka nongrim ban pynsyrwa kai ïa ka 14 klur. Da ki phew phew klur, ka mut ka bha ban siew sha ïa kaei kaba donkam, siew sha ka ram jong ka jylla. Bad ba kin repeal noh ïa kane ka Meghalaya Gambling Act 2021. Ïa ka jingtip lei ngi la tip naduh bnai ba lai. Ha, ïa kane ka balei la pynwan don ïa ka Meghalaya Gambling Act 2021 ruh dei ba ki mut ban leh sop sop, te hynrei ka paw kdar sha pyrthei bad ha ngan shu bam biang ba balei hadien ba ngi la dawa na ka sorkar ha kato ka por ban pynduh pyndam ha u bnai ba saw. Ki wan da ki briew jong ki hi ban thong ban berbi ki kynhun seng bhalang ruh. Kine khamtam te dei halor kato wat mynta ruh sop sop ka ïaid. Balei ngi dawa ïa kata ruh dei halor ka nongrim ba ngi tip ba kata ka dang wan kane ka government, kane ka ong beit kane ka NPP mo khamtam kaba la tip shai ruh ba dei jong no kito ki casino ba kin la wan biang kine kan i ma ba ha ba kine kin long beit kane ka casino. Dei halor kata ka nongrim ba shuwa ban kut kane ka samoi 2022 te ngi sngew ba donkam ban khot beit ban repeal beit ïa kane lyngba ka special bad ka ban repeal ïa kane. Lym kumta kan ong tang ha ordinance bad ka jingkren jong ki jong u Conrad bad u James bym lah ban shaniah beit la shu por la bun bun project. Balei nga ong kumta? Peit ïa ka license ruh ki ong ba ong ngin ym ïaid shakhmat hynrei ki ai. Bad ki ong ngim, hadien nangto ki ong ym lah shuh ban pynduh pyndam. Te hadien nangto ki ong yn sa pynduh long kaei kaba pynthamla kaba bad kaba ba ngin lah ban pynduh dei halor kata ka nongrim ngi sngewdonkam beit. Kan donkam ïa ka special session bad ngi sngewkmen ruh ba na ka liang jong speaker ruh ong kin khot bad kin ïatai bad kin ïa bad kin ai ka commitment bad ka dei ban pynduh beit ki khnang ba baroh u paidbah jong ka Meghalaya u wan lang baroh. Ba u CM u ong ka lad ai kam ai jam. Ka pisa paidbah. Balei phi hap ban dang mynta mo ka pisa u paidbah. Ïa u paidbah mynta ka bai tiket ka balei phi shim lada ka dei jong paidbah ka ai free. Ïa ka stall ki dei ban long kum sha ki sha ka field. Ba ki man ki field shapoh shnong kiba organize ki school organization ba ter ba ter. Ka jingïoh nong kaba wan da kaba ai. Te hangne ka ym dei. Hangne ka la shu misuse beit kane ka sorkar da ka pisa. Te dei halor kata ka nongrim. Kane ka jingwan ïa kane ka Cherry Blossom ruh nga i kam i myntoi ba ban pynlut kai ban pynsyrwa kai ka pisa. Wa jong ngi ban wanrah da ka Rippling Act, kaba dei phi tip hi ba katkum kato ka kyndon, kato ka license, kaba la ki la ong ba kin da lah dep ban pyndep ïa kato ban shna ïa kato ka casino. Te ngi ka don ka dei kaei re kaei ba hangto kaba ïatyngkhuh bad ki kyndon aiñ, te ngi sngewdonkam ban ai da ka special session ban repeal na ïa ka lum kumta, na ïa ka buh jingma ïa ka jylla ka jong ngi haba ïadei bad kane ka Gambling Act.